Ka Joint Action Committee jong ka senjuk ki rang ba shnong mau hati area hapo ka jingilam UMDC ka mau hati uba Charles Marngar kilali kendu ya menteri bapet ya katarat CNRD block uba Hamletson Dotling bandawa ban ICNRD block ya ka mau hati namar kishnong badan hapo area mau hati kya kendu shibun ki jing khamtam hakaba pha chi kam penroi bat kwe ki kam ban let chadu CNRD block umsning Hagabedi kajingwan jungi kaba mentar singi ki kampenroy kiba ni don hakisno jungi kiwan hi henry kibabun ki saateng nakadau jong kajing jingai jo blok te main hi kajing tumu jungi kabanwan mentar singi kabade main nak mentar kajing tawa jungi bangin yo no la kajong blok kadi kita namar ki kampenroy kumbukalong mentar ni ki pai ba ki bobon ki tip hi ki kampenroy ki don ki bon jat ki bari personal scheme ki bari scheme simet ne bat jung kislong ki thau kita ki wan henry ki bobon long ki sa teng no naka dau jong ka jing jingai jong koblok teng ha ka be dei bat ki scheme sispa si namar ba ka jing jingai jong koblok teng nimlap su ban summit mo ya ki MR ne ya ki demand form ne hakapor ka ban poi kita ki saja kukir masnong bat kamtam kawi ke ba ngie kendu ke jing kalong ba kidon ki rang ba snong ki bapli ki bom da byang ke jing yo ke jing kot namar ba jingai ka blok ki shomsa snon snong klem le kemut ka kamram jung ki namar ba la jingai ka blok umdan bai lek umdan bai wan kemut ki sukut no tang ki rang ba snong bania te bre te habai dei bat development kemut sisen borong ba snong usong khop hasnong kemut rum dan su asnong kata kadi jing ke bagi do dan namar kata meng ngiwan hi lada kablok kedon hajan kemut kiwi kampenroy nganget ba kin ya kiwan pi mensua kala don kejing persyang na kaliang jong ki seng halang ki beli ki lai persyang ban yawan te henry longba ngiu iba sibun na kaliang jong ka moh na kaliang jong ka surkar katu ko purung yu ba na kaliang jong ki layat sekmat ni yu kamdon kono ka jing siso kamtam na kaliang jong ki nong yalam ki jong iru kumbolong benta de ha jing yalam jong MDC henry ngimdon ginu ki ban yalam khmat yangi te menta ha jing yalam jong MDC de na kata kadau ngi sepoi ha du ka ke ko ha jing sisa ngi krembu kono ka jing dawa ka balong target ya surkar kadang di ka sin ka penengkong kum ka senjuk rang ba sinong rekat pada MDC ngewan ngibu ya kadika application lane ya ka memorandum sei ka ba mai in pensu hak surkar bat ka ngin sapek pat ha ki por ki banwan hadin jong ka survey ka ka ba ka surkar ka sudai ban ai ni kam ai lada ka surkar ka kam ai yang ingin sapek ka ba ngidai ban le bangin dawa nak surkar namar ba kumbolong menta ngapek ba bun wat ki sinong ki ba haki kapsor kumba i minister bron jungi i batai ba don ki sinong ki ba kapsor don ki dawa ya laka jong ka blok te lada kita ki badang kamsuk ki la dawa kat no tamlingi ki ba halong gendong ni disngau ba ngila so sak sap pala te namar kata ngitharai lada ka hadin ba kadluan ke jing serbe lada ka surkar kampek ngatharai upaj ba hi ngatharai unnum song klitihi henry unnang yai budin bat yai dawa ya ka jing don kam gejengi namar ngila ya kendu jing sebab ki jing ka bangi kendu mentan da ya kren sipang bagi de skim sispa singi kumbolong menta ki bobun ki snong jengi ki sange terikam mentau snem snem dengan tip de nak kadau jong kan COVID-19 problem ne ka blok ka hakano gorkom ka wi ki jing jengi kelong pa ndai bai de ki jing ngat subatai ba namar ba haki snong ki jongi nang menta ka wages hoit kawan tikna habang itre ka kam ka jing siu bainong ikinong tre kawan hadin ba ka surkar kala penyaj ba dei bandon do vendor ban supply ki material sya ki BEC te kala ya da kata ka sistem te hadin ba kawan ko ki project ka ba subu nyu lak kralak lani sipulak vendor ula seilut ke pisa ka bandon na yeng hadin ketu nakaliang jong ke surkar pada kampa ya ka material lani kampa ya ketika jinglut ke jingsep jong ketu ke skin ke ladep tri haswa te bantri biang ya ke bathmai kemut ba ubendor ki ba syanong kendong kinduswa kat no te namar kata ngayi ba ka jing
kajing slam jong kani ka material phone ban poi sing isi ka penlong kajing tko ban trikam ban kini ka skim sispa singi habi di berkane kajing sisa na kaliang jungi ngila jet yu hukum unang mikmat te kajing sisa suwa ban yu i mengi mo hukum unang mikmat la de ban yu i te ngamdo ni ai ban ong te nong gumno habi di berkata namar ba Emily jungi don hi hapok ke sorkar dan rei yangi kum ki rang ba snong ngi suk ban ya kren ban ya khana ban MDC ti MDC la ilam neti ngi te kum bakolong menta ban ya kendu yu Emily nakaliang jungi ngi sem jing e ba dan nakaliang jung Emily ru ngim ju kham yu i bun hiar sepok ke si te kum no ngi yo ban ya senlok ban ya yu kham tam hukum ngene ke por ke ba penking te ha ke jingkut lat ni don MDC hajan tingim ban se ban ya snok ban ya trik tilang